Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. MLA ka All India Trinamool Congress na Mawson Ram constituency uba Himalayan Muktan Shangpliang hagajengkran bagilat pathai kubor meta kasni ka khandai terek unai lur arajar arpuar ulong ba Kaiphod jong justice vaipai ka ba toket halo gajing sha siat yap jong general secretary barim ka HNLC uba Chesterfield thank you kalong ka Biang Hynrei ka balingo pan ulong bal arbanai tam ka Sorkar ka Khamlei bat ka Sngap man mat hadu mentaru kampat penchitom yagi brio gibran kti ban siat yap ya uba she uba Shangpliang loong ba Sngap Hynrei unyai pensawa ya ka sur jong u ban dawan ka Sorkar ba ka dai be ben penchitom yagi pulit gibran kti namar ba ka Kaiphod ulong ba ka shai kedar ba ka dai jing bakla jong gi pulit namar ka thong jong jing lai khanra jong ki kalong ban kem ban penyap bat sakwe pat ulong ba kumnu pulit utip bo ba chi umut banyele persyayu namar kat kum ka Kaiphod ka peni ba jaka kalong ka badum bat ki pulit kimdan ya ka torchlight lani ka night vision device ka baju budan kam ha ka pol lek khanra min met madasi ha ka Dr. An jong ka Meghalaya Legislative Assembly nakaliang ka Sorkar kilay table ya ka report inquiry report jong Justice T. Baifei, one-man commission of inquiry on the Maulai incident. The report kadan hak ti jungi menta katkum gajing pet yakani report mencubatai fi kendiat ba yakani ka commission kala examine kumbas saungut ki witness na ka state government ngriungut ki witness bala wanra nakayin kasem jong iba Chesterfield thank you but armut ki day ki witness jong ka commission kani ka commission kala syong arpusian but kala let ban jengo haka santarik jong 9 February arajar ko ya kaying basa iba Chesterfield thank you but kumjo kalalit ban page de ya kajaka ya kadong but kumjo bakan tip de bah kanu gadur kani ka operation baro tilai conduct nda nilai ya chkhmat nakani ka report ni shem da ka jing ai ka statement jong ki witness ki ba ka tu ni ki shem ba ka commission ka shem ba ka RBG jong katu kami ka ba khalai tarik bani khatsau hapadin khalai khatsau ka tarik jong bani August arajar huwei kapor RBG mestep kaladon ka surveillance kamot ka jinglit suar ban tokit hatu ni orang ba Chesterfield thank you udon hayeng ha kanton masar Maulai te kilai pelong ya ka jingalang hapadeng ki police department but kila form artillery ki team ka tactical team 1 tactical team 2 katkum ka jingetho jong ka statement ba ai ka ne ka commission we na pedeng witness ubalet rengkat bat kani ka operation uong ba ka team jongki kalapoi hakapor RBG sanpusan minute ha ka ying jong uba Chesterfield thank you uong de atat ba haktu kami ka shuslap malumala hakapor baki operate but nda kilapoi ha ka plau ying jong ba Chesterfield kila persyang panya khot ya ka keteng jong i ban perta bat ban pentip ba ki kwa ban tip hatu mano ban pli ke jingkhang Hynrei
kawasusi kelom ba kini ki pulit ki balek ban kondak ya kerit nalor ki suloi ba ki pistol ba ki kira kung ki AK-47 ba ki 9mm pistol ba ki let chiyeng jo iba Chesterfield thankyu kim shimra ya kinu ino ki ba ki khot ki night vision device kamiet kalong kabadum kayeng jo iba Chesterfield sing thang lai te hakum katu kapot kini ki pulit kilalet ban conduct ya ka operation ha ka jingdum klam dadon kano ka night vision device te borbor haba kilet ban conduct ya ka rate man met ki pulit ki jura ya kum kita ki light ki ba kilong kum ki torchlight Hynrei kilong ki night vision device ki ba klam da thang ya ka light kila ban yu i ha ka jingdum te kat kum jing su thu jong u justice by fe ha ka report jo u ong ba ki pulit kila pla hakmat jo u ba sumdon kum kata katiar hang ni haslo bat ki ong ba kum kita kitiar don tang Sugar Hills te ki ong artat ba kata ka yeng jong iba Chesterfield kade kum balai mala bat ha kata kamit kalong kamit ka badum bat ka baslap ndai kam de ka baslap jur kim shum pendon kam kano ka kenja tiar ban pensawal yang ban khot kumaki khot ka megaphone lan ya loudspeaker ban perta ban kursiutia ya kibri ki badan hakani ke yin Hynrei haka jing shisha haka meeting baki ki pelong ki pulit shwa baki late ka operation ki la ya discuss nadong hadong Hynrei kim shum discuss kumno ban react lada don mano na pedeng ki bri basa ka yeng lada ki atak eki kata kemut om shum dan kano jing perkhat ila shi om ba eki khilet kemi u wan rayu kata kalong ke instruction kat kum babatha na ki pulit ki wahalor ya ki ne ki bri ki balai ya operation om dei tang kata aba kilet ya kano no operation ki police kilade ban penbiang lupa ya ki ambulance lade ban penbiang lupa ya ki wei ki tiar kitar aba kilet ka operation ndai hatu kamit kat kum ka jing I report jong u justice by fe ki ong ba wat ka ambulance ro kam sum dam lupa ki suba ba ki don ki briu ki bawan na shabar ki basa lang bat wa Chesterfield ti nomor kata upulit ulapun kre ha kata kedur ba uperkhat ba yo ki don ki leno ki basa lang bat wa Chesterfield kata ka penpau ya ka jingtlot jong ka intelligence jong pulit bah ka to ka yeng kade ka yeng sa jong ka family jong ba Chesterfield kata kamut u pulit sum le bah ban tokit ban wat ya ka intelligence information ba manu basa ha ka to ka yeng oi nangit ba kilawat ya ka kubor kilawat benya ba hakano ka kamera usa hakano ka yeng ba hakano ka kamera uthia ya kata ki kilatit namar ba marsen light ya ka giet naka plau jo ba Chesterfield arngot kilakiu marmar shakar direct shakar kamera ka ba uthia ndai lada baki ki on baki dangdon sakiwei gibriu na bar ki bawan balai se kila ban thia dem ha ka yeng jo ba Chesterfield
kata ke information kalong let's say kababakla nomor ba iba serius feel haka to kumet idon rekat bat ki khon senrang armut bat ilok takamut idon tangki family members ka evidence ka ba ki ai kini ki witness ka tho haka ni report ba kalong crystal clear nan pule yakani it becomes crystal clear that the deceased was all along staying at his house along with his family members who are undoubtedly civilians. Kata kalong report jong justice. Kapan syai hak report ba hak ni kayeng idei tang mo I ba serious tafil bat ka family jong I ba kisa. It is nobody's case that the family members of the deceased are involved in underground activities. Kapan syai de ba ki bahim bahasem jo iba serious tafil kim don benta ai haki kam leno. Kani ka report ka ong de sumdan kano ka discussion halor ka intelligence information ko mga ongay pi mane ba sumdan kano ka intelligence information halor ka jingdon jong ki brio ha ka yeng jong iba serious tafil ka report kat kum ka jing shem jong u justice by fe u ong kum ni u in my opinion ani report jong u bo in my opinion having entered what could potentially be a lion's den in darkness without proper planning and without taking adequate precaution, the police had taken purely avoidable and unnecessary risk, endangering his own life and that of the deceased, of whom the team professed to have not intended to kill him in the first place. Te dakambun haba pirung hakata yin kabadum kamut hisurung rumah bat pimsumtip hakano kedur bat hakano kal position ba uta ubriu udan ubade basa akta kayin kata kalong ka observation jong justice kawai ka ba nga siyam ba uong une o justice uong ba the deceased was never apprehended alive and it was a futile exercise kata mut ka direction ka baong ba ban lake ban syukem yu wanra Hynrei kini ki balek ban conduct hi cooperation kim shum board kat kum ka direction ka baki ki on lor Hynrei kila le kumno kila siap yap ya uni ubrio kata kalong report ka ong de ba jin da ki pulit ki ap sa ar kenta kata ka di lai beje uong ba jin da ki pulit ki ap stang ar kenta ba haduk banda syai malumala bat hadin kata ban kerkut ya kayeng jong iba Chesterfield ban cordon off the house of the deceased kata kadeka statement ni kamut ban kerkut ya kayeng jong iba Chesterfield nangta saperta ya u ba ude ban mi no sabar ban wan surrender ni pulit lada umwan bade ban ai da ka tear gas kenang ba ki bahing hasem jong u barok kiri ban mi sabar Hynrei ki pulit kim shumle kumta kata ka de ka report jong justice by fe uong kumno uong ka finding jong u kalong ba haba ki pulit ki carry out ya kani ka operation ban kem ya ba Chesterfield na yeng jong u haka khalai tarik jong ubanai August 2004 haka por live judgment step kalong culpable kalong ke kakam kabaki kilale klem da perkhat but bakila thombor da kaba kila peniap
ya ubah ciris te fil but kani hak jing shem jo justice by fair long ba kalala ban kial ladaki kilanang bande ka kam kata kemut kadai ka kam ka bom perkhat bah ka bo klem plan bah ka kam bah kanu kadur bangin kem ya bat da ka jing pendon kam ya ka bor jongki kata kemut da ki suloi kila peniap ya ubrio bat lada kim shimle kum ta kemut ubrio undang im kata kalong ka observation jong justice condition ka page ka khadu kalong kumju hi Hynrei ka report ka bangingi shem ba nakaliam sorkar hadu mentamane kim shim pat shim action aa ya ki brio ki badon kti banle kat yakum kani kam hanga ngang shem ba kani ka operation baro ka ba banjia kat kani ka jingjia ka basusi hadu ba endaklat no iba serious feel thank you kalong ka kam ka bom khoi na kalian na subajur yaki ege ki badon ha kani ka kam ha ka ktin phareng nala ban ong ba ka don ka criminal conspiracy in the whole operation kadaw kalong kumangal ai fi mene ba kay kadaw ba kipulet kimla ban ap hadu banda syai banda rung hayeng bat banda khot pertai u sakem u sara kata kawe ka bungkong ka baar kalong balai kim shumra ye kita ki night vision device banduk yo itu ue ubawan ue ubayat ki kena ki pulit badon ubrio bawan bamut ban atak iki kumnukin itu lara kim don ke night vision device kata kalong gajing parep de nalor kata ngam dan isu nomor ba hanga te ngaso ba ka report ka biang u justice by fai ulale ya ko de ban le bat ulashem ba kala don ka excessive use of force nakaliang ki pulit de namar kata kadaw bangila do ya uni orang ba cheers to feel thank you kumunong mi khmat nga ngakwa ban I ba justice should prevail justice should be done ya ke ege ka ba lajia ngadawa naka sorkar ba de ban punshitom ya kibri ge badon kti hakum kani ka kam kumbanga I hakan di report kadon ka kolom boong action taken han boong action taken ka report ka ong gumno ong ba explanation call will be issued kata kamut will be issued kamut empat sim action tinga kwa baka sorkar kadeban pensyai hakma upai ba kay gajingmut kay jingtmu jang sorkar nalor kani ka report bala ada table matasi on the floor of the house akwa baka sorkar ba kadeban bishar hok bat bakan seimadan ya ki bri wa don kti hakni ka kam bat deban ai ka punishment ka ba yahap kat kum ka kam ka discussion ka shong haki members ki ba kwa ban manra ekani Hynrei nakaliang jongi hanga tinga so bakani kala long public document mentra upai ba ula yu ilut ula tiplut nakaliang jopi ki press up klei copy ekani de manta ngingin sadang ban bu ikajing dawan ka sorkar nakaliang jonga ngin habbo ikajing dawan ka sorkar ba ngimde bangin chu Sngap man halor kani ka report ba kumbangal ong ba ngide ban budin ba ka sorkar ka de ban sim action ya kibri ki badon kti ha kani ka kam ka ba adu banda sim ikajing em jo ba serious thank you. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people
uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.